Mr. Chairman, Bialam Nigni Jingasang Kabakadu, Joga Jingasang Samla Presbytery, Bulongru Chairman, Joga Jingasang Samla Presbytery, Ki Pastor, Ki Balong Ki Henman, Bat Ki Para, Hagakam Joga Jing Shakri Oblay, Ki Temen Besan Bayi, Ki Bapok Joga Presbytery, Ki Rangbak Balang, Ki Balong Ki Dekhot Joga Komiti Balang, Ki Dekhot Bat Ki Dilikis Joga Jingasang Samla Presbytery, Bat Mapi Ki Pra Bangai Biik Baro, Nadu Ki Long Kemi Ki Long Kepa, Ki Kon Samla, Bat Wat Ki Het Ki Beret Ragi Dana Pereng Jongi Kali Kopo, Bat Dipi Ka Balang Hangli Hasen Duli, Kabla Priang Yakani Ka Jingasang Samla Presbytery Yakani Ka Senan. Nakabenta yeladi Bat Di Perlok Biya Sunran Lang Yanga, Hoi Bat Naga Ying Kasem Ka Jonga Barok Kowe, Nyai Kublai Piwei Haga Kerteng Bat Hiang Tam Ka Jong Utrai Bat Unong Penyembi Ye Jongi Uji Sukres. Napenpau Ka Jing Sengungu Ka Bakrawe Yublai, Balapenla Yanga Usyakri Uberit Ujongu Bangadilan Ringkat Bat Pi Kum Ka Jingasang Samla Presbytery, Haga Ka Janmi Jogani Ka Sri, Barban Yo Yagani Ka Lat Yagaban Keren Yagani Ka Sobjek, Yagaba Ka Balang Hang Yasin Duli Ka Labu, Nakabenta Jongi Hagani Ka Janmi. Nasawan penpau Ka Jing Sengungu Shikadeye Yakabalang Hang Yasin Duli Lengbai Pastor Wajiri, Ibalai Kenjok Tien Bat Nga Hoi Lakham Katu Kat Nisnam, Pastor Nga Kerma Duduk Kopor Badan Haka Lockdown, Ngilia Penbek Ki Program, Henry Gajiano Badan Ketu Ka Jing Kangdam, Nakadau Jong Ka Jing Pang COVID-19, Ngim Syam Layok Lan. Naga penpau Ka Jing Sengungu Ipi Ka Balang Bapirang Kan Mau Ka Kerteng Jonga, Bat Pilai Benta Yanga Hakani Ka Janmi, Hakani Ka Jingasang Samla Presbytery, Ia Kaban Keren Ia Kani Ka Sobjek. Tuan Besan Chairman, Kublai Shibun Ia Kintin Pediang Gijong Pi Yanga Lama Di Perlok Biya Sunran Lang Bat Nga, Bagi Pha Ia Ka Jing Kublai, Ia Pi Kum Ka Jingasang Samla Presbytery Barok Kowe, Naka Jingasang Samla Warjantia Presbytery, Hakaba Hau News Nam Bamenta, Ngalong Ru Chairman, Jongani Ka Jingasang Samla Presbytery Ka Jongi. Gadon Hapo Sendai Pastorate, Haka Warjantia Presbytery Gumbala Krani Chairman Naka Beslang, Hapo Jongka KJP Sinot Mingi, Bat Ngam Sumpoi Perkhan, Banda Kajaka Ka Bangadon, Satai Su Bordar Bangladesh, Ngan Yolat Banpoi Hadu, Hagani Ka Balang Ka Jongpi Hangni Hasen Duli, Bat Hagani Ka Jingasang Samla Presbytery Ka Jongpi. Kajaka Ka Bangawan, Kadi Kajaka Ka Basyid, Kajaka Ka Bakhluj, Bat Kat Bangarang Syong Ni, Ngasutu Ia Ka Jing Kesam Jongkal Air Ka Bakrian, Ngaso Kumpan Ya Tungku Ki Khok Siu, Tambang Air Stom Ngapen Ek Baha, Nomor Bangi Setai Kadi Kajaka Ka Basyid Ka Bakhluj, Ngimju Khamyo Ia Ka Jing Krian. Ting Ngiyo Duna Si Benai, Bat Kata Galong Tang Hau Benai Januari, Lat Nang Ta Gumur Kadi Kapor Ka Bakhluj, Dengan Sutu Nakabenta Jong Piru Ki Pra Bangai Biik Baro, Piadon Hapo Jong Ni Gambadan, Apedeng Jong Ka Jing Kriap Jong Ka Ni Gamih, Pilia Syak Sitom Ya Ka Bangin Ya Syakri Lang Yu Blai, Bat Kamtam Ya Ka Ban Yu Sneu, Ya Ka Kubor Ka Ktin Ka Jong Blai. Ngalas Sneu Tu Ru, Napedeng Jong Ki Pastor Ki Jong Pi, Hapo Jong Ka Presbytery Ki Bawang Inga Pastor, Haka Jingasang Mir, Kaba Khadu, Kadiru Gesni Kaba Barok Ki Dekhot Bat Ki Dilikits,
kim ju ya sa mi chu kia lek phai no selagi snong selagi balang ti namar kata ngasuthu bagi jaka ke bapiwan ke presbytery jong pi ke presbytery ke balahe pa ti kindon ki jaka ki bajam bat kindon ru ki jaka ki bajengai ti namar bahasa kajing kriat jong ka beneng ngan persang ya kaban penlengkot ya kajing keren ke jonga kat bangala ka subject baka balang kalau bu na ka benta jong ni ka janmit ka ong ki samla ka balang hakis ngi ki jing tunju ki samla ka balang hakis ngi ki jing tunju habang layo ia ka jing tip syapang jong ni ka subject ka bangadei ia ka ban keren ban habang ala page ia ka ni ka subject kabaning kong kabala perkhat yang kalong ya kajing syampang ya kajing yo ijngai jong kabalang senduli da kababu ya kani ka subject kabalong ka subject kabadon kambha bat ka subject ru kabaya depor ba namar satang dikit tayo nangi ngin poi syakasni haga bangin jit ya kinong mikmat syaka dorbar thawain jong ka jela ka jong baka dei na markata kini ko por ka challenge ba ya ka jinglong samla jonga ya ka jinglong samla jongi kum ki bangai bat kum ki khun ki jong blai bagi ki por jong ka jing tunju ya ka jing im samla ka jonga ya ka jing im samla ka jong habang apit ya ka ni ka subject ngai bi ki don artuli ki benta ki ba don kam bengin ya perkhat ani ni ya puson ka ni ka janmit jong ka ni ka sni ka benta ka baning kong kadai syafang ki samla ka balang bat ka benta ka baar ka badon ha ka subject kadai kisni jong ka jing tunju ya ka benta ka baning kong ngangai ngam do don kam thang banganda ai ka jing batai ka bajrong banganda ai ka jing batai ka babnia lani ka basyai namar ni snuthu habangi kren syapang ki samla jong ka balang ka kren yang kekeren yang ki balong ki samla ki badon yeladi hapok jong ka balang dan ki balong ki dekhot jong ka balang ki bala pen baptis ka balang ka jong blai ki bala pen he pen san nadu ka por jong ka jinglong khlong nadu ka por jong ka jinglong khna hadu ka por jong ka jinglong samla haka balang ka jong blai Baraka Constitution dan haka riti penyat balang jong ka balang Presbyterian ka jong hangli hari India habaka keren syapang gopor jong ka jinglong samla kong baga dei gopor ya ka balan yo yaki kum ki samla haka balang ka jong blai nadu kerta ka baki don khat sau snem hadu sau fu snem handai ka lompat ka basmo tenat habangi phai syo ka por jong ka jinglong samla ngi bagadai ka por ka ba om tang kita gi samla ki ba pedeng jong ka de kertang ka ba khat sau haru sau po ki ba don ya ka mensim jong ka jinglong samla ki ba don ya ka por jong ka jinglong samla ya ka jingmu jing perkhat jong ka jinglong samla ya ka do nut ka badang samla yang ngai bawa rapok jong ka presbytery ke jong pi hang ni pi don ye ki long kmi ki long kpa ki bala palat sau posnem karta henrei ki ni ki dang ye sim benta ha ka choir jong ki balang ki bala don le ki khun ki bala don le ki khun ksiu ki jong ki henrei ka deng samla sa aka men sim bara ka donut ka jong ki yakin
ki aba ya ka lengkor jong ka balang ka jong blai hagi jing ya seng samla ki jong ban nomor kata ka bang snothu sha na la di kalong ladam bu da ka each limit ka por jong ka jinglong samla ha ka balang ka jong blai kari ka ka por ka ba penlong yo briu bat ka briu bakin dan ya ka jing snothu apo ka men sim ba ka donut ka jong ki girang don ya ka bor ya ka jingmut jing perkhat ya ka jing rem kum ki samla ha ka balang ka jong blai ka benta ka ba bat ka badan kam don kam yangi ya ka bang ini perkhat ba kadai syapang kisni jong ka jing tunju kisni jong ka jing tunju hakani ka tien ka jong blai habang persang ya ka ban pech syapang ki jing batai ya kini ka kentien jing tunju ka paningkong ka bang asyam kolong baka kitab nadu ka kitab ka barim hadu gini ki kitab ki batmai haba ki kren ye ki sni jong ka jing tunju ki kren ye ka sni ka bakot ka kitab jing penpau kala nong ka balai ka yot hu ye baka di ka sni jong ka jing bishar ka jong blai ha ka ba ki briu baro ki badon hang ni asla jong ni ka khendau kinya yen hang ta khmat jong ka jing bishar ka jong blai bar hang ta entenju ya ka jingem ka jonga entenju ya ka jingem ka jong phi entenju ya ka jingem ka jong i langi long ne em ki ba bet ya ka ban rung sa ka hima ka jong blai kata ngari ka jing sutu ka baning kong syapang jong ni ka kentin jing tenju aga ktien ka jong blai bat ka baar haba batai syapang kini ka kentin jing tenju ka keren iki po jong ka jing pensoi iki sni jong ka jing pensoi ka balai ka keren iki po jong ka jinge ki po jong ka jingele ki por dan iki sni baki banget ki kendu ya ki jinge dan iki jingele ka jingem ka jong ki banum penjrong ya kini ke subject nakwa ya ka ban shim ya ka menta tang ka wei pet ka benta kumbala bu ha kini ke subject baka da galong ki samla ka balang ha ki sgi ki jing tunjo banamar bam shim labu ya ka nogo nongrim na ka ktien ka jong blai haki benta jong ko khubor haki benta jong ni ke subject ngin saya pet iki katu kan iki benta ki baga ktien ka jong blai ka keren sepang ki samla bat ki sgi jong ke jing tunju ka benta ka baningkong kong bangalong baka por dari ki sgi jong ke jing tunju ki keren sepang ki sgi jong ke jing pensoi bat ki samla jong ka balang kidi ki samla ki bala ya ka ban yen ha pedeng jong ki jing pensoi ki jong baman ha pedeng ki jing pensoi jong ka do ha pedeng ki jing pensoi jong ka pa ha pedeng ki jing pensoi jong ka perthai ka bangi ki samla Kristan ki beshisha ki de ki samla Kristan ki bala ya ka ban yen ha ki sni jong ka jing tunju ki bare ki sni jong ka jing pensoi ki jong baman uchi su Kris habo ya don balagi sunran ki jo the gospel ka jong Lukas kalenong ka bar puar ka khot ka ba sau phau uji suang ye ki sunran ki jongu tu ye duai ba pinam hap sega jing pensoi kat kini ki khalarngut ki ba kan saitam ki ba hajan tam jong uji su Kris ki ba hasunda ki jong uji su Kris ki ba la jiet terpang ye ki ye ka bandan ha ka mission ka jong blai uji surang ye ki sumar ko khilok ki bei ki jonga yo bi hat na pedeng jong ki jing pensoi
Petros habo tho aka sithi ka baar ka jongu akala nong ka baar bakar khot ka bakhandai u ong kumni u try u nang yakaban kini kenthet no yakibar rublai haki por deni ki sngi jong ka jing pensoi haba ki samla jong ka balang kini ki samla ki badai ban ya ye ka por jong ka jing pensoi haba belai yui na haba belai yui pi haba belai yui yangi begini ki samla jong ka balang ki ba yang ki por jong ka jing pensoi haki sni jong ka jing pensoi u belai jong abat jong piu bangi syakri u dai belai u bala ya ka ban kini kenthet ya na kaban kini kenthet ya pi ki khon samna ki bi ne ki tersem ki jongo paman bat ne ki jing pensoi ki jongo ni pule hau Matias kelanong ke basau nadu ke dekat ke baning kong ter ni ken mau bo trai jong abat jong yu Jesus Christ hadin baula syak jengit sau pusngi sau pumit klembam klemdi ulan lek syakari klau bad hangdi ulawan usaitan yakaban pensyoyu tu hukum ya gini mau bakin longpu namar sau pusngi sau pumit nala syong syak jengit klembam eiruem Peni ya ka bor bat ka buram ke jome pen kelak pu ya gini kima tu peno ya ladi nalor na strong ka temple baru belain pa iki amel ki ban ra ya me be menam juntut ya ka kejat khauma nang tau yalam sakabakut jong ka snong baduang la medem ya kaban mani kini barok baga khmat jome ke yi kin long ka hima ka jome u Jesus Christ u badap do men si mu jong belai u Jesus Christ u boem do men si mu jong belai u Jesus Christ u boya do men si mu jong belai ulala ya kaban job ki bor jong ka jing pensoi jong baman ulai yang scam baru baman semlala ya kaban job ju apdeng jong ka jing pensoi ki samla jong ka palang ki bolong ki samla ki be shisha ki samla ki be yo blai ki de bolong ki samla jong ka balang ki ba tapro da ka bor ka jong mensi mu jong blai bat ka de kata kalenti kabala ban ya rap yana kabala ban ya rap ya pi kabala ban ya rap dingi ki samla jong ka palang ka jong blai bangila ya ka ban yen hakis ni jong ka jing tunju hakis ni jong ka jing pensoi ki jong baman ni puli hak kitab ka jong Daniel hakalenong ke beningkong barhabangi puli ya kedekat ke bapra ter ke yatku yangi sepang jong Daniel bat kumnu habalau walam yaki sakari Babylon lembat ki perlok ki jong Shadrach Meshach badua Abednego bat habala penyeng yaki akhmat jong Usim ula hukum ya ki syakri ki jongu ya kaban ai ya ki jingban ki babhatam jong kari Babylon bandi daka wain ka barandor jong ke hima Babylon bandi naka ju ko khuri ka usim udi
Henry yang kecil ke jong blay, Daniel, ulajit ya kaban kentat jegi jeng bam jong usim, namarui bagi deki bor ke jong bamang, kideki bor ke jong syaitan, kibau yang ban pensoy ke jong samla ke jong, bon hap no nagalenti jong ke jingnet ke jong kumujiu, bolajit ya kaban bam tang do uri bat bandi deko kita ki samla Kristan ki basisha ki bayang hapren ki por jong ka jing pensoi haki por jong ka jing tunju bat ki bom hap no hangta Henry ki ba job ya ki bor ki jong bom ki samla Kristan haki sni jong ki jing tunju kide samla Kristan kibala ban yang apa den kijing pensoi kijong syaitan kado bat kopa badom tang bagila ya kaban yang hangta Henry ki theiru ki samla Kristan kibala ban job ya ki bor bat kijing pensoi kijong upama kabenta kaba Kisamla Kristan hakisni kijing tenju kidei kisamla Kristan kibala ban yen hakapor jong kachinge kibala ban yen hakipor jong kachingele ke kitab Deuteronomy kelenong gaban yau kadakhat kabakhat khandai nang ta kalonong gabar pokndai bat kadakhat kabalai ublay habo kren haki khun Israel lembau syakri jung Moses uang yegini kikintie ko Moses bat ko gajat benriu kabala jit gajonga pikin mau yegini kijing tunju kibakrau kibagakhmat jong me kalayoi Kipor jong kajing tunju, kisni jong kajing tunju, kiri kisni kiba keren sepang jong kajingnya kaba krau, baga jat benriu kajong oblay, kajat benriu Israel, kalaya kendu hakari Egypt. Kapor jong kajing syak banbeng, kapor jong kajing syak lebeng, kapor jong kajing lombrau. Hari Egypt kadai kada kapor bagi kon Israel kia kendu ya kabor jong ka jing tunju ya ki jinge bagi jing syak nyat ben hakinang Egypt barhaus empar badai hani bau belai ulapan pau ya kabor bat kaburam ka jo menhabau lajid yo Moses badi waran ya kaban yang akhmat jong paru ya kaban peni ya kijing pala kibakrau hadu bagi kon Israel kida yo ya kaban mino na pedang jong kijing ban job ji kijing jong kijing ya kaban poi ya kari jong kijing kula kari kabau belai ula kre na kabenta jongki kabatu daga dot bat kangap ke kanan kain Kisamla Kristan kibeshisha kidegi kisamla jong kabalang kibala ban yang hapdeng jong kajingele kibala ru ya kaban sha ya kijinge bat kibala ban job ya kijinge Pada kitab Genesis kelenong kabalai ladangi puli nadu kedekot kebakhendai ter kiyathu yagi sepang jong weu samlaju ubakertengu Joseph ubriu ubadap do mensimu jong blay usamlaju ubai tenan ubabhabriu usamla yau baladino syakari Egypt Badahangni Joseph uludan haka ying ke jong Potifar
Balayo iga kerdan kabahak lidu komunang sunsar komunang penyaj hakayin kejongu Potifar. Henry kajinge kabakrau kabau Joseph wiya kendo hakayin kejongu Potifar kadai ya katengah kejongu Potifar. Kababon bonsin kay tenat jaga jelang samla kajong Joseph bat bon bonsin katurwa ya kaban songkurem yo hadu banda pui kapor jong kajinge kabakrau kabau Joseph uladei ya kaban ikendu bakal kalong bakal persang ya kaban bat jauh dakabor. Hado bunda hap bandino ya kajaiko ban pet na kayin kajong Potifar kabala penlong kadau yu bun hap ya kaban syong hakayin bende kisamla Kristan kisamla jong kabalang kibashisha kidi kisamla kibala ya kaban yang ngapen jong kijinge kumbayang ujosa bagi kijinge kimlaban job ya kajingem kajongki Henry kia kun kia le hado banda job ya kijinge baru ni pulih haka kitab kajong Daniel kelenong kebalai siapang jong kini kilaingut ki prolog kajong Daniel siapang Shadrach Meshach Badua Abednego balong hangta ha Babylon Nebukadnezar ula penyeng ya ka dorblei ka behe ka balathau de gaksiar but life hosts me Ang Nebukadnezar Namdan mano-manuru Uban syakri yaki weipat kiblay Henry Baro Kidai yakaban dem Ban mani Yakataka torblay Kabaun Nebukadnezar ulabu Ndah balayos yo yakajing tem Jong kiksing Jong kiduitara Jong kinara Abalaput yakaron sing Kibril jangka Babylon baro Kileadem krop jagaban mani yakadaga dorblay Kabau Nebukadnezar ula penyeng Kadai kapor kabetam yakajengim kajangu Shadrach Kadai kapor kabetam yakajengim kajangu Meshach Badua Abednego Baladam dem yakaban mani yakadorblay Kihap yakaban yeng hakalawarding kabala penreham Henry yang kaktin kajangu blay Kisamla kapalang kibashisha Kidai kisamla kumu Shadrach Meshach Badua Abednego Kibahama baro Kiladam yakaban mani yakadorblay Kini gilaingot kisamla jiu Kila raikut yakaban yeng hajuk lem da pendem Banda habalalap yaki Bakimdem yakaban mani yakadorblay Lapan rehem san nyausya yakalawarding Baglapu yaki baro laingut hanta Hakipor jangka jinghe Kini kisamlaju kilajit yakabanim kajingim kabarublay kilajit yakaban baskem yakajingait kabakidan haublay ubim kimting yakithliding kibala penrem yausya badhangta baro laingut kilait yakitersim jong kithliding Napadon huwehi Ubah pedengkat ketika jinghe begini kikun somla Kila yang persya Yaku hukum kajongun Nebukadnezar Ulawan Yakaban pelak yaki Nakalawardi Ini pulih Susu hakalenong kaban real
jong ka kitab ka jong Daniel kumno bahadin bauni ujo usim ulah hukum bahagan kisgi baro sitayo kipriu kindai kaban mani yauno no blay henry beki day kaban ai ka jing mani kidi banai ka buram kidi banai ka jingo ka balong tang yausim marway. But baro kari Babylon kila manisim yo bril kila penolong belai yo bril kadi kapor kabaheb ha bau Daniel kamu samlaju uhab ya kaban ya le ya ki hukum kita musi andai kabas ngutenat kalong Kai ke bau Daniel ulele kumusamla haki por jong ka jing tunju haki por jong ka jinge ki bau la dei ya kabani kendu tong ka tin ka jong blai ula pli ya ka jing khangiet Jepang Jerusalem but laisin ha ka shisni ula dem ya ka banduai hau blai ki samla jong ka balang ki bashisha kita samla kita wara pedang ki jinge ba ki de ya kabani kendu ki jing tunju jong ka jinge le jong ka jingem ki de ban ki samla jong ka balang ki ban not ya kaban yen ha pedang jong ka jinge ki bat ya ka jinge ka ba kita ki ya ki em lambalo jong unang penim jong ki uchi sukre upol habau tho haga siti ka baning kong jong u sakinong korin hagalonong ka ba sipau bara ka khot ka ba khat lai uong kumni ki jing tenju kem sham langat hapi han rei tang kat ka ba ubri ula ya ka ban sha baru belai habau tunjuk lam bagi jinge ki bau briu ki ba ka briu ka dai ka ban kendo ong pol ka siti seginong koren u belai pentam ru na ka bau briu dari ka briu ki la ban sha wai tangkat bangan la ban sha wai ki jinge api wai ki jinge hangi tangkat bangila ya ka bansya barom ju pentam ya kata bat ka basnutan na tong upol kalong om tang bawai ya ki jinge ni ki jing tunjuk tangkat ka bangala tangkat ka bapila tangkat ka bangila ya ka bansya henry haringkat berkata ubolai jonga ubolai jongpi ubolai bangi syakri utaru ya kalat ya kaban pelat jani na ketika jing tenjo utaru ya kalat ya kaban pelat jani na ketika jing ngiangu bangi dan ubolai bakum ngune ubatip yang ubatip yang ya ka jinglong samla jongi badi ka por jong ka jinge iki por jong ka jing tunju ha ka jingim samla ka bangala dei ka bangila dei ya ka ban yat ling bah utharu ya kala ya ka ban pelat yani na ki jing tunju bat na ki jinge ka bentah ka balai bat ka bakhatu Kisamla ka balang hakisgi jong ka jing tunju kiri kisamla jong ka balang kibaya yiki por jong ka jing punshai yiki por jong ka jinge yiki por jong ka jingele bat ka jing tunju kadi ka por yaka ban pun perang yaka jingat ka jonga yaka ban pun perang yaka jingat ka jong pi hau chi su ubai ujongi Petros haga siti ka baning kong ka jongu
kalau nong ko baning kong bakal khot ka ban riu uang baki diki jing tenju ki thei ya ka benta ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jonga bat jong pi kom ba perang ya ka ksiar ha ka ding bahkan mi no nang ta ka jing thau ka ba kodor ka ba itenat ka ba don buram ki por jong ka jing tunju ha ka por jong ka jing samla ka jong I ka di ka por ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jonga ya ka ban pen perang ya ka jinget ka jong I hau chisu u Jacob hau tho aka siti ka jong u ka lenong ka baning kong bat ka khot ka bahar uang kum ni to pin yo yakata ka topin yo yaka ka jingkemen sudah haba pihap haki jing tenju ki babon jan rejoice lekmen wong topin kemen haba pi dei ban yat yaki por jong ka jing tenju nama ba pi tep baka dei ka ka por ka bala perang ya ka jinget ka jong pi ba pin mi no nang ta ki nong job ki badon burang nang ta shu shu Jacob haba tho ka nong ka baning kong hi ha ka khot ka ba khat ahar uang yakini ki kentien yaki balok puli ru manna sok oto briu ubaya sha yaki jing tunjo sok kidiki briu ki baya sha yaki jing tunjo naba habala tunju yaki kin mi no nang ta kin yok diang yaka pansniat jongka jingem kadi ko por jong ka jing pen perang ya ka jing ngai ka jonga ya ka jing ngai ka jongi kom ki samla jong ka phalang ka jong blai habangi ya ji por jong ka jing pen soi habangi ya ji por jong ka jing e ki por jong ka jing yale ki por jong ka jing tenju ka te ka por ha ka bo blai perang ya ka jing ngai ka jonga ya ka jing ngai ka jongi benda habang ilam mi no nang ta ngin yo pediang ya ka pansniat jong ka jingem ki samla Krista hapring ki por ki sngi jong ka jing tunju ki dei ki samla Kristan ki babat ka jing ngai ka jong ki na ba ki tep bagare ka por ha ka bau blei perang yanga perang yangi ya ka jing ngai ka badon hangi bangin mi no nang ta ki ba job bagi op diang ya ka pansniat ka buram habangan pun kutno ya ka ni ka sop ngakwa ya kaban bu apreng jong pi ki khon samla jong ka rilengam presbytery ya kini ki ar kuli ki benta na ka thien ka jong blai bahaba pin mi no na kini ka jing slok ka kini ka janmi pin kin mau ya kini ki benta ki ban ka thien ka bayem ka jong blai kanang bapin yolong ki samla jong ka palang ki bala ya ka ban job ya ki ski bat ki por jong ka jing tenju uchi su haba open pau hau yonis haka dolonong ha Patmos haka kitab jing pen pau kalonong ka balai haka khot ka ba shipau habau kren badu pen I ya ka jinglong jong ka palang ka badona Philadelphia uchi su pen pau ho yones badong kumni ko ka palang Philadelphia pala riskem ikik tin jong ka jing yasha jonga ngaro ngan ri kendong ya pa ha kidiki por baki sni jong ka jing tenju bahaba ka perthai baro kawai
Kanya kendu ya kada kesni jong ka jinge. Ang ubelay ko kisamla jong ka rilangan presbiteri. Ngan ri kendong ya pi hakisni bat ki por jong ka jing tenjo. Bat khat du ya wai. Wisaya habau tho hakala nong ka basau puwei. Hakala khot ka basipau. Uang ya kini ki kentien. Tu wat siap ting me. Namar nga don ringkat bat me. Nga long ubelay jong me. Ngan pensyat bor ya me. Ngan yarap ya me. Bat ngan kersyan ya me. Hakisngi jong ke jing tenjo. Mi nang ni kisamla jong ke presbiteri. Sngoskan bau belai ulang ka bor jong ha. Ubelai ulang ka bor ka jong pi. Ubelai ulang ka bor ka jong hi. Ulak kular ban pensyat bormu. Ulak kular ya kaban yarapmu. Ulak kular ya kaban ri yang apat japi. Hakisgi jong ke jing tenjo. Ubelai un kurku. Na kaban te ko buram jong. Amen.